Kam dei ke jadu, kedai ke jing doi. Don ye kata ke jing Sngewbha ba da kata ke linti. Philaban poi suka thong ti phiaban don ni kata ke jingit ke bas kem no. Ke jing shane ke bas kem ha kata ke linti ba phijiet. Na kala ke jing ni Sngewbha I ban yele persya ya ke ni ke linti ke ba ke jing penthame ke jing penbe ke jing sam jing mentoi ski ba. Kadai bitang da ke linti ke ba bet. Te badi kata ngila ban le tarak pengisyan ya. Aku tahu nungbu nong tahu bangitip burung ketenrai juga ke baroh he. Aduh shynshar karar. Tapi don tak kejinget ya, tak kejinget. Te bad ni iru kan bagaja. Moh ni kon kan election ngim don pisang ni seng kan ke parti. Na yo Sngewbha don pun ki papen Sngewbha bagi beri kim ngen. Kumno arden don pisau don be diki klor. Nam dei badan diki klor kam dei ke basuk ban seng ke seng san perthai. Tenrei kabang nang ya linti kinang I kumno ba kajing Kyrshan kawan ki paj ba pat kini ke ba hadian dal adep collection ka pen lengo kan te kini ka kata kajing shane ka bas kam kajing Khublei hi ba habang I thmui ka ba ka download ka bai ka khoj Khublei wi ya kata kajing kajing te na kata na ba sawan kani ka ke ba les ka pla ka ri ke chu ka ni ka kinti ke ba manta kari collection ka compare ka ba ka kam sup yang I bangin Sngewbha ski pai ba ngarai le collection kalau job likely collection no south li ba MDC job ke MLA election ho arjar phra ngarai le ruha ka arjar lai te ngarai le independent wat kali ke babang stang kata ka lenti mo ke jingle ski pai ba bani khon election claim ko bor pisah pi ke hangin kam dei tang bong bagi le election claim ko bor pisah ndre haran kat ki ji kai pi ki ji kai ki ba hadu kata-kata yu pai ba pan banile persya ek ki ji kai ki ba bakla pi kala don ke ji kai ki ba bakla bah ka election apan pen Sngewbha ba yu pai ba te do yu pai ba ule ka nu ka kam ka ba bakla ka ba itna haban shu snap be pi te ngarung sya ka jeli politics pan le persya ek ka bakum kata ngan shu anuk sai pi por bangai le election ya ka arjar lai ngai le na nong krem constituency ba ngadang long thamai ngai yo I jaka I barit kumini kamera mo ban pen kam ku bitai office ti khamnya ti tai kamera I barit ti namar ba ka politics te phimla ban pen sosi phimla ban khang ye ganu kono ka baki bri kile ti haga ta ka por namar reality hi nadu bangarang khna samla rang khna rong adoni kata ka jing Sngewbha ya ka met phan mo ka kot ka khya ngolong health conscious ba la no tin paring te ngam judi secret bat ngam ju sharu bagi berikan di secret haka yeng ke jonga haka kamera bangadon te habang ngalet haka ta kajaka ki beri ki rung gibi ke di secret ba phom bat phom te ngongem ngam sha pin di secret ni ta kadiga ka ban ningkong ka bang yo Sngewbha kata kajing ya keren ji beri ku beri yu ne wa tang mandi secret room long pis dang mani kita kajing te nang ta kajing bia pathar babam ko ni mo ngem him na ban le kum ni hikai ki bolong mdon benut ban keren haka politics te tong rem haka ta namar ba ka jing rem ka juga kam de ana kita ki ka long namar ka por ka ling kon pi ka dang tham ka klem khawai sha klem ai sha klem e tenrei arajar phranga job te arajar ka lai ka kham suk ka ya ledi shimen ban pasu ko tenrei ba lech ki constituency o ka george sha ki ong a ha po nong krem ka la ban long Andai sewai ke tending I bakat banang mi ki por ngila ban job bon klik election claim bisa ngile job ya ka by election po nong ston persya ya ka sarkar ngi don hak liang persya da kata kalenti temukan dari kini ke kenti ke pemerintah kalau bo upat ba hi usdang bandawa ya kata ka clean politics dan ni kata ka shynshar karar ko ya kata ka election ka baklem bisa uba ko ataman ya Sngewbha ji pencai tan kata raw ki bangi job ado saukli ngila de ban job sangkli baka Milliam constituency ni rem Sngewbha ni rem no lai phupra te bat ni bagi don ki constituency ba la dengin general kami ko por India kombas chite oleni suppose ni engine la job sakat ba ni des new pratli constituency kan re ni net ba ke ke jing pnya ka jomble ni hon ni kemen ngim kno bat ni so ba ka de jing job mar kam de tang jing job ka jing saungut ki emily ni job haki saut lagi benta kaban kong hakasi ni election kom ka party ka batmai ngi la yo ka recognition kata ka de jing job ka ba mo ka bangi job ka ba ar ka jing job ka jing ka bangi job ka bor pisa habaro ni ki sau kli ki constituency ba ni constituency baro bangi le ka bot ka bangi yo bon
David kabang ile be kum to klem sa klem jing pelot pun klem khawai dawai klem asha idut mo kaba ki pai ba hina ledi haki Sngewbha khamden kia sei kia contribute kia penmi kia krei te kata kadi ke jing job kabar ke jing job kabalai kalong ba ngile job ia kata ka narrative kabang jong mo kata ka rukom berkhat ki khasi haka politics ki khasi ki jungi ki jong ba ka politics jong khasi hang ni po meghalaya ka pher ni ki politics ki bi states hapo kari India nomor hang ni kalong personal centric kabe ki ki pe yu brio ya ka parti ngem de kusai tamo biang brio te kata ru kadi ke wi ka bangi la campaign persya ya kata ka rukom berkhat bakla ji pa ba em ubrio ba parti kilong ki aliang juga pisah ki hapan baha pro aliang ka pisah kan hapan baha pro aliang kam hapan baha rang siliang idon kami ya ka parti ke badon ke nongrim di skam bat gi brio ki badon ya ka nongrim haka jing long ke jing ki bat haki liang baroh te bat kataru ngila job pi ki lingo ki brio habangi job ya ka molai ki lingo ki brio habangi job ya ka morong keneng ke moh ka bakene kredit ki ong bon ki wat ki nong jit ki mitho te kani ke jing job ku jing ka baki pai ba kla shi pet ka parti pi kita kadi jing job ka balai ka ba menta ka chablek ki pai ba ki mong ai ba dan sai candidate lani kumni kum tai mo ki pani ki candidate menta kat so ngile ki pai ba ki ong ba dan ngila ko apra ka don ka jing pai ka parti menta te ngidon kam bat nak liang ka parti organization bangin da pek bahakan kumno bangyai ngem la ban choi madi mata ta bo pan pai ba pra choi la ka ai kat ba ngis ngode ngin hapan the screen ngin hapan the pe nu wat iki candidate mo hakani ka jingjit ka ji tiga jingjop ka basau pat kalong ba kumbang la keren ni gre hapo ka public meeting hapo sorang kham aka rally rapra ka ji ka ba hadin jong ni election apply ka voice of the people party kam sashim no ya ka space leni ka benta ji sengrulo te kumba pia so menta ki pai ka voice of the people party kum ka satang ka ni ka we ni ki sengrulo ki ba ka laban shania te kata ka ri ka jingjop ji sawanta pat kata ka jinga identity ka ba ngai thui te kamdei tang bangile persya ka por sa handre ki ji kai ka akor ka burom mo ka ba haki ying ke jungi kum ki candidate khamtam ha ga ying ga janga pinnum kham i ba ki nong buai kinwan da ki jing buai banwan lek lemakor bot haswa ba kin rongru kin hapar khat pinum i yaki riupen klumar kalong da kalinti jung ka akor ka burom ti ki wan ki riudon burom tibat ki briu ki barung ru ki rung da kata kajing sotu ba ba pirung haying ju baren pemna ban rung da ni kom ban buai ban lek lemakor ban kren ki ten lemakor pina ban pini ya ka akor bi kata ka ni ka jing rung ka jungi shakani ka jelli shaka politics badai ka taru lese ka ba penlong ye kitu ki bami hab dikene ke lenti ki bakwa pa nyalam bakla ba ki so ka ba malong ka politics ba le kam ni ringi ngong em ka politics ka de ba kantang tingin hapa ni ahita ka akor ko prom tingi kai ki jinglong ki ba ha ka jingi identity ki